Saya sini ke por ngawan man ai Blei fi wei baro aga kerteng ke jong Jesus Christ. Ngadap dah ke jing sungu yo Blei ba u Blei ai ga ni ke Khubor ga ni ke sengi ke bamenta. Bagani ke Khubor kan long shisha ke Khubor ke jingker khula da fi singap hai ka fi shashkor bhai ka. Bangangai utrai u ai ni ke Khubor namar ba ukwa ban ai hangi. Balai ba u Blei ukren ba u yai kren. Balai u pen snow shi yai pen snow ni ke ktien. Namar ukren ba u yai pen snow ka dau ka long. Bangin yo ya ka jing pen em. Bangin yo lach na kata ka jing bitar ka jong u. U Blei u dei ba bitar ka Bible ka ang ba ulong ka ding ka ba bamdo. Ba kalong ka ba iting man ha pa ka kti ka jong u Blei ba em. Balai ka long kumta namar u Blei u dei u ba bitar. U bitar kay. U bitar ya ka pop. U bitar ya ka pop. Baru Blei u bitar men ba ka pop kelawan rung ha kata ka donut ka jong u Lucifer. Lucifer ula kwa ban long ko Blei. U kwa ban kentiu la jong ka cat. Ha kata ka jaka ka Blei dan ha kata ka jaka ka Blei shong u kwa ban long marengkat ba Blei ba kata ka dei ka Blei udah bitar mar kalong ka pop mar u Blei kwa ban ya sam la ka jong ka buram ka jong u batno ong ka ktien ka jong Blei. Na kwa an play ni ka por no izer sapu ar ka dekat ka pra ka ktien ka jong Blei ka ong kom ni. Ngalong try kata ka long ka kerteng jonga tia la ka buram nganom ai ha wei pat. Lemni laga jinro hagi Blei tau. Utrai wong nganom ai laga buram ga jonga hawai pat. Lene ga jinro hagi taki Blei tau. Utrai kwa ban sam laga jonga buram ga jonga batno. Kamut ka buram barok ga dei tang u Blei bode benyo. Lene kata ga jimane ga jinro barok ga dei tang u Blei u bode benyo. Andre u saitan u kwa bagi taki angel kin mani no yu. Mdei shu ban mani u Blei. Berkata kala penbitar yo Blei namar ka along ka pop. Uno kwa ban long kumu Blei. Uno bakwa ia kata ka jinro Blei. Kata kala dai ka pop. Baru syaitan uraihi. Baru shimhi ia kata ka senjam. Ia ka ba uperkat ala ka jong ka jingmot. Bangangan penhir ket yo Blei. Bangan syong ha ket ka jong Blei bangan long Blei hino daladi. Berkata kala penbitar yo Blei. Kala dai ka pop. Baga Bible ke so habau Blei bitar ke ka baja. Ka Bible ke tu Deuteronomy kalau nong lai pu ar ka dekat ar pu ar ke ya tu apa ka pensyai ngi ka ongkom ni namar lapen me ya ka ding ha ka jing bitar jonga ka bomot habau Blei ubitar ka pen me ya ka ding u Blei u me ding habau bitar baru bitar haba ka don ka pop bagai ka baca bahkan peningkong hado ka trai du jok bahkan bamdo ya ka kendo lembat ka jingmi jongka bahkan tangru ya ki Nongkhryiem ki lomba kamut si sin banganga bitar kani ka ding Blei ka hap bagani ka ding Blei ka hap hadu try du jok kamut ada don ka kendo don ki lom dan ki barok ka pei bala bat mdan bala ban pensange mdan bala ban khang ya kata ka jing bitar ka jong Blei haba kawan hier ka hap be jrim ka hap be pom pok ka plo be hot ngi hikitma kisnai ki bunkers lani kita ke jakari dapat betai du nuklear dan ke jakari Henry da betai nuklear jong Blei dan jakari yeno ka jing bitar ka jong Blei ka hap bay nang tina beneng jling kamdan ka no ka balaban ka kamdan ka no ka balaban kang ka pay belalut baro bat ka hap kata ka jing bitar ka jong Blei hadu ki try dujok bat dan balaban ri no Blei ka babel ka ang kumni de ngan penkelon ya ke jing pesdia holor jongki ngan pelut no igi knam haki kabu ngan te no ya kata ke jing bitar baro haki ki sagi knam ke banga tau persyak ngan pelut no holor jongki an pen ing yaki da ke jing tangan bat on bamdo yaki da ke jing shit ke ba ing bat da ke jing penjat bak thang oh kalong ka ba shirkai chisha pan hap how no Blei ubat im kalong ka ba iting kalong ka ba itrim chisha ban hap haga kti ke jong Blei ba im namaruang an pen ing yaki da ka jing tangan bat ban bamdo yaki da ka jing shit ka ba ing ba da ka jing penjat ba thang bat ngan pha ro halor jki ti benet ki mrak klau ka ba mut mdei tang ba shuan ka ding henrei ka wanru kata ka jing torsha lene kata ka jing pensitamben da kita ki benet ki mrak klau ki ksot ki pot jing dum lembat ka bi jong ki pesen ka khndo ka wat lam na shabar bat ka jing shirkai na shapa kini pendok yo rang soti lembat ka thai soti i badang bun lembat yo temen bala put nyoli o Blei I don't care ngam khan you know kita ki brio lada ki dang dan ha ka pop
Lada kila lepop, but kim pai shanga. Nganum kanya lo inoru. Lada urang soti, lega thai soti, itai bedang bun le to teman nganum kanya ong Blei. Kajing bitar ke jong akan hap halor jongki. Kata ka de kajing bitar ke jong Blei. Blei bitar ya kapop. Blei bitar ya kapop. Baru Blei un sapendo ya kapop. Tadeng ta lada nging nang dan hakapop. Lada pidang snot hakapop. But fidang hakapop. Blei un penjat ya kapop. But habo Blei un penjat ya kapop. Kita ki bas snot hakapop kin jat lang. Baka babel ke tu ya kata baka bainong jong kapop ka de jing yap. Kam de jing ka de jing yap. Tadeng ta bala pen snow in ka gospel. Bala pen snow in ka tien ka jong Blei knang ba pinlat na kata ka jing yap. Ba pinlat na kata ka jing itriem ka ba shirkai ka jong Blei. Ka babel ka ong ya kata. Dan na preng jong fi le se. Pimpat nget hau Jesus Christ. Dan na preng jong fi le se pimpat nget. Ya ka jing penem ka jong try. Ka babel ka ong ya ni ngan pulih ka ni ka por na ktien ka jong Blei. Ka ong kom ni ka ktien ka jong Blei. Uta ba nget hau khon udan ka jing bom jikot. Uta te ubam ka ngo yau khon. Unum yo iya ka jingem henrai ka jing bitar ka jong Blei ka yaisa halor jong u. Uta ba nget hau khon udan ka jing ka bom jikot. Henrai uta ubam nget yu khon. Ka babel ke thu shang ni. But uta ubam ka ngo yu khon. Unum yo iya ka jingem. Henrai ka jing bitar ka jong Blei ka yaisa halor jong u. Fitip nam lada fidang hakapop. Fidan hakapop. Mdai ba pila apop. Pila dan lupa hakapop. Balada fidang dan hakapop. Blei ko amplai fi nakapop. Baga jing pelai ke jung nakapop ka dei ka tabo snow ni ka ktien ha fi ka ni ka sngi. Ngapen snow ni ka ktien ba pila ban light na ka ni kapop. Baga jing pelai nakapop mdan da ka waipat ka lenti. Ka dan tang ka wai ka lenti ba ka ta ka dei Jesus Christ. Jesus ang I am the way. Nga dei mga ka ta ka lenti. Ba pinlat na kata ka jing triem, ya kata ka jing shirkai, na kata ka jing penjat, ya ka ba Blei penjat, ya kita ken kibam nget. Shisang ako abanong ifi, lada fim priang yu jisu ka ni ka sngi. Yo ba utrai wan no ka ni ka sngi fin lam no. Yo ba ka jing bitar ka jong Blei ka sa halor jong fi. Jisu day tang ma ubong ngalong ka lenti ba pinlat na ka jing bitar ka jong Blei. I am the way to God. Ngalong mga kata kalenti siyaw Blei. Namar ngalawan na beneng. Ban nga ito ikalenti jo ka beneng. Namar nga day mga utaw kupu bon her na beneng wong. I am the living bread that came down from heaven. Ngalong mga utaw balawan her. Ba day mga uban like Hebru. Ba siya ulawan her. Ba siya uda kiuno siya beneng. Mday tamu syukran udah lekro ya kata. Hadin mulayap umipat, bahadin ulamipat. Sapos ni udan bagi senran ki jengu. Hadin nang ta udah kiuna syabneng. Bat la saki ya kata dagi senran ki jengu. Ki biya angsa syabneng. Mar ki delengo kumno bau ni Jisu u kiuna syabneng. Bagi da snow benot bau la kiuna syabneng. Udan herna beneng bau la kiuna syabneng. Bat un sawan biang sa sisien. Kata ka de jing sisha. U Jisu I am the way. Oh, I am the truth. Nga day mangaru ka jing sisya. Nga si ayat ka nuksa nga ong. Kapisa arhajar ka don ka nutli. Kapisa arhajar ka don bitang. Kaway karong jung ka di karong ping munik sapti jung nga. Karong ping. Kakot arhajar ka day karong ping. Kamla manlong da kaway pat karong. Lada don ba ay fi da karong brown. Fin pediang. Thoa at thoa i arhajar nray. Kaday da karong brown. Fin pediang. Karong kti. Ani da ai fi da karong jernam ka kot arajar fin pediang ba kata ka de besisya. Finum pediang ka kot arajar ngatep ba de karong ping. Mdan da ka waipat ka kot arajar da ka waipat karong ka ba rong ping ta kamut ka de tang karong ping ka tahi ka de ka original ka tahi ka de besisya. Pau Jisu wang ada mga ka jing sisya. Mdan shibun teli ka jing sisya. U Jisu de tang mauhi u Jisu. Umdan u Jisu borong de waipat de borong brown umdan de waipat u Jisu melong rong jernam u Jisu ude u Jisu kom bagalong kot arajar ka rong ping kamot dan tanggawai u Jisu dan tang uwe ban ma u ngalong mga tang kata kalenti ngalong mga kata ka jing sha I am the truth of God. Umdan de waipat u Blei I am the truth of God. Ngaday mga u bolong u Blei bat mga ngalong ka jing sha ka jong u Blei u basisha. But kabalay wong, I am the life. Nga day mga habolong kataga jingim. Afila pediang yu Jisu finyo ay jingim. Because he's the life of God. Uday ujingim jong Blei. Blei ulong ubayim. Blei umday ubayap uday ubayim.
baru yayem shabam jikot talala fidan hakane ka jingem ka bau blei ai fi ka jingem dau hi lambau konju Jesus Christ ka bamot lano finom yap show lano finom yap show bagi tahi ki bamdan hau Jesus Christ kin hap haga jing bitar ka jong blei pim sngo shir khai blei bitar haga por ka jong Noah uthe no ya ka na beneng mana khendau kita ki bamngat ki jot ai bo blei khlemis nai ya kita ki barang soti kita ki thai soti bu khlemis nai kita ki temen khlemis nai kita ki long baka jing bitar ka jong blei ka hap halor jing ki baro kata ka de jing shisha bo blei wong ai ka la chi spa arpos nemen ka la ndra ki khlem ka la mentali u blei ai ngi ar hajas nemen ka la talala pipim ka la nganget am fiang ka singi jing bishar finam dan chicken tien ru man kan sha yo blei ko abanong fi ni ka singi man ta blei lo ai pot palat ingi ka babel ka ong ye kata to nyo bagata ka jingle atot ka jong blei ka long ka jing penem lani kata ka jing pen slam ka jong blei kata ka jing pen dir ka jong blei bo unwan to nyo ye ka ba ka de ka jing penem an puli ni ka por na ar Petros no malai ni khat ba khasan ka tien jong blei ka ong ne to fin ye nyo te ye kata ka jing ye sha slam u try jongi ba ka long ka jing penem to fin nyo bata ka jing ye sha slam ka jong blei u blei ye sha slam palat u blei u ye sha slam palat pato nyo ba kata ka jing ye up ka jong blei ka jing ye sha slam ka jong blei ka thau sha ka jing penem ka bomot u blei kwa ban penem ya fi ta ka dau u pen snow but u ye pen snow ye ka tien hadu ni ka sngi u dang pen snow ni ka tien blei u pen snow na mar kwa ba pi penem wanum nget pa ki wiki blei nga kwa ban ong fi mdan chim penem ha ka wai pat ka kerteng ka babel ka kran shai kata fli kam ki apostol no masaw ka khat ka ba khat ar ka ong ne ba om don ka jing penem hano ha u wai pat na ba om dan ka weipat ka kerteng hapo ka beneng ya ka bala ai ha pedeng ki breu da ka ba ka dei ba on pen em yangi mdan jing penem ha ka no pat ka kerteng ha ka no pat ka jingat mdan jing penem ka dei tang ha ka kerteng ka jong Jesus Christ kan na mar ka dan tang ka wei ka kerteng hapo ka beneng ya ka bala ai ha pedeng ki breu ka ba dei ba on pen em yangi tang ka wei ka kerteng ba ka kerteng ka jong Jesus ka dei unong pen em uwan ban pen em ye ki breu na ki pop junkie Jesus the Messiah u Jesus u ba u Chris unong pen em uwan ban pen em ye ki breu na ki pop junkie ba ka ta ka dei ka Khubor ya ka ba angel uwan ban ai ha ka Mary u Jesus ong une u ba pan ka un kerteng u Jesus na ma u pen em ye ki breu na ka pop junkie umdan da ka waipat ka kerteng ka dei tang ka kerteng Jesus nang penem ubala sle Messiah the anointed one Messiah the savior ni kwa banong fi ni ka sngi momenta wa pen e ka donot ka jong fi yo bo blei upen kot no ai ka perthai menta ngam tep pi pe ka jingcha ka perthai Ukraine pe menta sa Israel ka sedang menyiapkan perthai bom kay ka banja ka babal ka debi thu lupa gini ki baro bali kay ba ka tin ka jong blei ka thu ka jabi tek la da film nget ya gani ka jingja sa ka ai pat fin nget ka babal ka lom kum ka news fi pule ya ka am la dep tip lupa fi pule ka news fi nget am ya ka news bilang batai do brio fi nget ya ka ta ka news ba blei batai blei film nget kani ka de ka jing batai ka bala dep ya thu lupa ka news ka bala dep ya thu lupa ka ban saja utrai ang I am the way, the truth and life. Kada mga kalanti la fikwa ban light na ka jing bitar ka jong blei. Pediang yu jisu ka ni sngi mamenta. Nanon sibon ba aka ri khasi ka jongi. Fidang shong shit niam. Kidan sibon na ka ta kapor ki be shong shit. Aktin jong blei ka thu ingi. Nga kwaan puli ka ni kapor na ka shitish ki Nongkhryiem. Kalnong bi sipaw ka khot ba ar. Ka ktin jong blei ka angkom ni. Namar nga flash pang jongki ba ki don ka jing snow shit hem na ka bantaw blei hinray kat ba kom ka jing tip nga flash pang jongki ki don ka jing snow shit hem ban shakri blei ban money blei ka shudan tang ka jing snow shit hem hinray kat kom ka jing tip shu shakri klebi shu shakri antat nga kwa ba nang ifi ngingim shakri antat yo blei maru blei jongi ude blei bakran blei ba ai ka ni ka jing tha blei ba pen shi sharu ni ka jing tha
Mdei tang bushu tha upen shisha ke jing tha but upen dai ya ta ke jing tha ka donot ke jongi but upen dep ya ta ke jing tha ro hakmat jongi utau de blai jongi man kwa banong ifi phi bim pediang yu trai pediang no te man kren sudah ke tien iyo man pasong so ya fi ngila kren na ka sngi balengi kren namar bagi iet palat ya fi ngem kwa ba phi bin chat ngem kwa ba phi bin ha aga jing bitar ga jong blai ngem kwa ba blai un penjat no ya pi namar kumba un penjat ya ka Sodom ba Gomora un penjat ru ya ka pertai nga kwa ban kran ya pi ya ka Khubor u blai shimla hen snap ya kita ki bam shimla ngai Sodom ba Gomora ka da inkong khat da ka ding blai ka hap na beneng u blai un sepen ing ya ka pertai but un sepen jat no na do tenrai na do ki jar jong ka ong tin ga jong blai u blai un sepen jat ba kita ki ba ngat yu trai kita ki bam pediang yu Jesus Christ kita ki ba pen la ga jong ga donot ki dang hap sa ha ga jing bitar ga jong blai pediang no yu trai ni to pediang no yu trai kat ba ka por ka dang nga i pala de fi po trai u pa ene ga Khubor ban kran ye phi ga ne ga sngi nga kran namar phnyo ye ga jing pen em nga kran ma phnyo diang ye ga jing ka khu ga jong blai nga kran ni Khubor namar ma nga snu khia pala nam ta jong fi Atep fi plat yo Blei Henry film Shakri yo Blei kat kum ka jing tep. Atep fi yo Blei. Ne fi Shakri yo Blei da ka jing atat. Ngakran ya ka jing shisha. Shakri yo Blei ha ka jing shisha u Jisu ong along ka jing shisha. Bagane ka ktien ka banga kran ka jing shisha. To ai ba on pan kan tangi fi da ka ne ka ktien ka jong Blei. Ka ktien ka jong Blei ka long ka jing shisha. Ngan duai nam ta jong pi ka ne ka por. Ngan duai. Badi ki men sim jing dum ki baka ya fi kini ki men sim jing pen sarong ka pen sarong ya fi ka jim kini ki men sim jing pen artatien ni ki men sim jing bom ngat kan mi no kan lek no na fi na do man ta kasni ngai utrai un play ka khamat jong fi nga kwa ban tuai ka ni ka por nga sngo dan na pleng fi shibon na ka ni ka sngi shibon na ka ni ka sngi fi snap ni Khubor fi jing pen em Blei kwa ban penjat ya fi ka Bible ka ong kata bo blei pa yu khon sin ka perthai om ba un penjat ya ka perthai henre ba un yo ban pen em ya ka perthai shimla pha ban pen ram ya ka ni ka perthai henre ban pen em ya ka ni ka perthai ula wan ban pen em mar ka perthai ka don lupa ha ka pop ba ka banong ja ka pop ka de ka jing yap ka pop ka wan ra ya ka jing bitar blai ka pop ka wan ra kan ya kata ka ding blai ka kwa fi fin light na ka ni ka ding blai kwa fin em in it wai ni ka por menta ra ek ti ge jong fi bidan hang no no dan na pleng jo fi ni ka por fi dan shalom fi tang le rap pimpat priang yu Jisu menoro rei ha ka por fi dang bam ja fi kumlur fi pet ya ka ni ka mobile ge jong fi ka ni ka jing yap kam dei ka bu shu jaran khat na kwa banong fi kam dei ka ba jaran khat ka ne ka dei ka Khubor bo Blei kwa ban kran ya fi wanga iet pala fi ba ngi je pala fi kong nam kwa ba pin hap ha jing bitar ka jonga kwa am pen em pala de fin mal ka por ka dang don ya ka ba fin pai ka por ka dang don ya ka ba fin nget no kat ba ka por ka dang don ra ki ti ki jong phi ka ni ka por pediang yu Jesus kum nong pen em ina duai try ni ka por na ai ngo am tan ki khon ki jong me ki so ni ka Khubor dan na pedang juki ka ni ka por ki shong ru ha ka dukan ki jong ki duai nam ta jong fi ru ki bi shong ka dukan fi pet ya kene ka jingkran fi snap utrai ukran ka donot jong fi dan na preng jong fi dan ha ka yeng fi shong ha ka kamera thia ka jong fi snap utrai dan ha ka to ka jaka bu ta ka donot jong fi ka jingi ki jong Blei ka toj menta utrai e plat e fi ka jingi ki jong Blei ka toj ya fi pediang ini ka jingi Blei ul e plat e fi do kata dei tang mo u ba e plat e fi kwa ban pen em ya fi na ka ne ka jing bitar ka jong o Hallelujah. Try nga duai nga kerkhoni ki khon kin pediang imen dum ta kasngi. Bakinom paidien sho pat try. O gijing artatien kin wan gijing ele kin wan kinom snap sho ikata. Kinom nget sho hang ta. Rai try kin pediang imen da gijing nget. Bat na do mata kasngi kin pediang imen da gijing kemen. Kaduai kerkhoi wei pi wei ko try. Hallelujah. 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 Nga duai nga kerkho. Ya pi ka jing pet em ka jong try ka lawan happy na do man ta ka sngi ka teng Jesus amen amen shibon ba ngi ka ni ka sngi shibon ba utrai pet em fi shibon ba na kita ki shibon ba i wei na kita te ma pi utrai ka khoi fi ngat ba ka teng ka jong fi ka ni ka sngi
ma fila pediang yu trai la tho ha kitab jong ka jing em kamot la pelat fi na ka jing bitar blai la pelat fi na ka jing yap bam jikot la pelat fi na ka jing chat ka bam jikot aga ding la pelat fi trai ye pelat fi phone ni kini number la da fi dang kwa ban so tho shu pangu jisu phone ni kini number ngidan man yarap fi kanam fila ban san ka tien ka jong blai ban so tho shu ya ka jing shi sha ka jong blai pada ka plan ka jong blai ka chim ka jong fi blai kwa ban panan kam fi upen em ndai bu upen em kai fi re upen em ba un yo ban panan kam ka chim ka jong fi mar leng ba jong fi ka yeng ka jong fi kan yo jing pen em leng ba jong fi ki ba yeng ki ba sam ki ba jan ba ka jinga kin yo jing pen em fin long jing shai fin long kam lo fin long ka jing kar khu blai ban panan kam fi la ban phone kini ki number ba kam jo ro fi la ban wan sini ka office kan jong i pedang so bhai fi nginan di no ski ba ar do ka ski sa jan jo tayo na do kharoi ba je sawan in yo ban kan do fi blame kar khu fi ku bless you bon amen ba ban ons ka we nga e chi shai fi na do ka download ba ka jing e ki jong trai kan ang da ba ka download ka jong fi ku bless you bon ngi sai shem